Na kapor sekapor lanang yo ban sakhi ya kejing persiang jong ki kanhon baper ban kentiu ya ki kam milekai football jong ki samla henry kejing lekai nak banta ki hebred kadang kham duna bah ki nong penian henry hegni kesingi la yo banon ra yo khobor jong lempung ilekai football jong ki knaret ki bhapo ka khat arsnem karta ha ka bai gni lempung la penian da ka sanjuk ki seng samla chinong raj yap ngar hari bhoi district ha ka bagi hebred ki lawan bani shimbanta ki ba kentup hadu khan ru tli ki kanhon ilekai football na keleng Hagini kesini sedang lapan ilekai ha ki art lagi game. Ke game ke bankong lapan ilekai ha pedeng liar bang persyak ya ke sok lia, badah ke game ke bar lapan ilekai ha pedeng menri umsning persyak ya ke liar klah. Ye ni kelompong ilekai football jong hebred ki bahpo ka khat ars nem karta, lapan long hamadan ilekai jong senong liar bang. La banong ba ki hebred ilekai football nang ni kathan ki long ki besnguthu, bat ki banang bah pan ilekai ya ni ke jaji ilekai. Bat keledai lese kapor ya ke sorkar jela lengba jong katanat ilekai kan pai khamat ru sya ki hebred nang ni kathan ban pli ya galat kelanti khamtam ki nong mi khamat nang ni kathan ban simkhia ban thau ya kilat kelanti ki hebred ki badan sap ha ki jajing ilekai ki no ilam jong senjuk ki sang samla chinong rajam ngar ki long ba kene jing penlong ya kene lempong ilekai football jong ki hebred kene ke sin kabar bat kermen ru ba ondang la bandang peteng ya kene jing penilekai football na ka banta ki hebred Nalor kino ilam jong kesenjuk hagni kesingi lawan ru ban sakhi hagni kijing sedang jong jing lekai da uba garlan dingsun ubri wei nagi samlarang ba hagni kathain ubujiran bentah hagi babon ki kam ki mlang salang kumu kongsan nangta uba Ronald Tado ubri orang ba senong jong senong liar bang pelun uba S Doles Marbaniang ubri secretary nangta hagi jing dan langru jong ikong Marbina Nongrang ibri principal jong Little Star English Secondary School Laipo dengan nangta uba Prangsngi Nongrem ubri presiden jong liar bang Sports Club Usamla Albert Roni Ramde ubri chairman jong senjuk kiseng samla senong raj yap ngar usamla full star tado ubri secretary lembat kiwe ngajui ya Ronaldo bat Messi hatpo tibi temene ondang lapik bahang ne ngai peleng hang ne ba don Ronaldo bat don Messi ru mana ba itu Ronaldo bat Messi rakti mana ba itu baro itu lu nomor balai bagi dia player ki bat reshitam bagi dia player ki bat taunam temene ngai por bat hap gol don we khna uba ai ga tu sign Ronaldo mana bantu bai tu sign Ronaldo bai tu sign su gitu ha katu kadai ka jingdan men sim jong tu khna bo i ya ka sports i ya ka football takada udon men sim banlong ban trang ku Ronaldo but kini ki player ki bawan na kayin kesan ke barus pa
kiwan na kayong kasam kabaki kimi ki kapa ka jong pi kilong kinong bela hangray ka jing trish tom ka jong ki ka pertai baro kawai katip ya katakan nam bat keburom ka jong ki manobokwa ban pau nam baro ngikwa manobokwa ban long player babitam rakti manobokwa ban long player babitam baik baro ngikwa ban long player babitam habang ngikwa ban long player babitam ngihap ban sedang nalaying kenal ime ipa epi shne shamadan ipentit epi kabut ipentit epi kemuja ipentit epi kitiar ban hilekai balai baikwa ba pilong kena ubatipsi bat kena ubanang ban burom ya ime ipa lada ime ipa jongpi nam pentit but epi nam IP gini kitiar pinam yo bayi dan muntalang hande tekum ki hap ki berit masukmen ya kene keseng samla raya ngar kebala pli ya kene kelinti ban saya kasap jongki kena ya bodan hakane kedong kene kathan ki jongpi kebali shibun ya ka seng samla kebala kenau kerpang ya kene kena samla ya kene kena red ba kinlong ki lawe na gabenta kene kedong pakathan ki jongpi kum ki hap ki berit kenau haba pini na ying Bapidan nanging kenal ban burom ime ipa, kengu ime ipa, bat onda village school kenal pira ya ke burom bapilong ki benang ki bastat. Nangta bapinang bantok bantar, bat bapinang ru baba ombe tah ka sport sendai wat ka jing puleru pilong ki kena ki bastat bajuan syakmat. Bat kenal tangkawai haba pilong ki kena kenal bah kasiu belai gede kesi kebangi julai cijing seng kenal ladangi long kena gi betul si minang ru banting ban buram yau belai ubangi syakri mar belai ladangi yai da ka jing start brew ka jingim jungi genjot ngidan kam men yai da ka jing start ba jing ting yau belai nang ba kene ka jingim ka jungi kene ka nang kiu nang san na ka limpi yai ka jungi kan long ka bajok kam nang ya ketin ke telik ke thok ke tar teng ki ai ka kot ru ba thai ben ba pai ki lap ai ki dak di kesenten ten te ba pe chane men step dei ka por le bol le sipang dei ka por practice le bol le sipang kambing sipang kita ki kena ki bukogo kin poi stet sa jrong kai bagi trang ki kwa uplengun riap ngirap ye ki nomor belai ki dei ki bakangu ki dei kena ki bastat di ki bakangu kita kena ke babik berkeren we bakam rong bau sai la keren email sa la keren inmen sai la kita sano poira tengah ong pi kilong ki bakangu basung thu te kata ke ka bor ka nuksa pi ban il lang ki para kena jong pi bagian poi sakmat saprang kena bayin kene karta ke jongpi kadai karta kababes na kibabes tam ha ka jingim jongpi mo pindan kam hok ya kene ka kabu kabapiyo ka jing kublai kabakerpang ya kene ka organizing kabalapti lenti ya phiki hep ki beren banyo shimbenta hakum kile ki tournament nganong ya phi khna beren kum ki khna ka kamram ka baningkong ka jongpi pidai ban pule kot bha badan long ki khana ki bastat bat ki bokot ki bakhya pidon kamro ban shimbenta haki sports kum kine ki tournament balada pislau tanat haki kam sports bat ki jinglakai pinlong ki khana ki bastat ki bokot ki bakhya pilaru ban pule kot bha bat kum juru pila ban la shibun ki kam snail ki ba phinya kendo ha ka jingem ka jongphi phidei ki future player jong kane ka dong ba ka than ka jongi phin sa dei ho ki future player ki ban sa represent wat ka jalla ka jongi lada phidei ki player ki betbet te kom ki hap ki beren pendan kambha ya kane ka sap ya kane ka kabu kalat ka ba phiyo mong isno kemene Madabang apa ya kene kemadan ngala ong mene ya iba perang la idon kam ban man modify kindiat ya kene kemadan buno ya ke application jongpi bat kerpat UMLA un yarap lam ya kene kemadan kenang ba ke sport club
bat ki hep ki beret kin suk ban yeshim benta bat kan itna ro kun ka wena ki madan ki ban sa yeshim benta ra ki klub baper habang yo i ki perlok ngadap ka jingkemen ka bakrau haba ki wan ban Kristen ya kini ki kon samla jong ka raj jong ngar jongi te ha kene ka por na sloban ong ba ha ka tu gamit ha ka ba kisang samla jong kilokit kam jong ka raj jong ngar kilawan ban ikendu inga bat ngara kemen hadu kata namar ngiyoi baki kena jongi om don mendo ban kersiu tia sapang ka football te ha ka tu gamit sibun ngia keren ngia tai ngong ba kan long ka babatam bat ka babak sibun na ka benta ba pisim ya kane ka sinjam ya kane ka lenti ban kentiu ya ki kon ki kti ki jongi khnang ba nang ne kin sedang le se kin sa sajit sya ki wei pat ki ba kham ha susu ha ka kamram ka jile kai ki jongki te menta kane ka jigsdang kala dai ka sin ka baar te next kam ba ar potli kisnong nong snong jong rai yam ngar jungi kinlong kita ki kin sami ki player na kane ka jaka ba pi pengila kai next kam ba katto kinugot ki player jungi ladang ikot ya ki coach ba per na kanong ba slong le se kin sawan hak ne kin sapet ya ki khna jungi mano batbit le se kadai ka kamram jongki ba kin kamai ban im ja imei pa lane ban im ban bha ya ka long renyang marnyang ka jongki ka baman la kasngi ni penyat ya kani ka program dakata ka grassroots football tournament lane ka bang isim natang rai na ka benta ban hikaya pi ban udon ro ya kata ka jiang not ban yalam yang lenti ya pi kum ki samla na ka benta ka lawai ka jongpi namar kum ki samla ngisutu ba ilakut ka por na ka benta ban pai khmat ya ban yele kai lane ban long ki player lane gino Henry Jet pat ya kata ka jingem ka jongli da ka ba pai khmat ban long kum ki organizer lane ban organize ya ki program ba pher na ka benta ka jing mentoi ka jongpi kum ki khun habret jong ka rai amar ka jonggi kenang ba anda ba phil a he lasan ka jing kala hapo ka rai amar ka jonggi kan don bat kata ka jing kermen na ka benta kisnong ki thau ka raj bat kunju nang beta ka ri bat ka jai bendeu